ka jingkren ya pi iwe gitu ba ngap ya kane ka jingkren halor jong skill try Jingisynei Jingblei hashwa bingin page halor jong ka history jong ka Jingisynei Jingblei ngakwa banamir jimbut be pi kandian kemon ayu kane ka kantin Jingisynei Jingblei ka kantin Jingisynei kalong ban ma lada bakla mano ngi namar juga Jingisynei ngi kloy ban map ya ne yaka ta kibale sniu la ne kibala mong ngi ani habatian bishar you know namar juga Jingisynei la map Henry ha jingi Catholic ka jungi kane katin Jingisynei ka kam yar ban ya kata kadon ka jingbut ba kam jliu ban ya kata ka ba ngi ong ba shila shi map namar ba kadon ka jing bakla ka jungi ha ka jingit Catholic jungi ka Jingisynei ka mut ka jingit ka Jingblei yangi ki kon benre ku bo Paulus apostol ha ka shiti ju shi krisan rom ha ka nang besan ka khot bo prao ku Chris lo shayap nak mata jingi man ba ngi nang lom kinang po kane ka Jingisynei ka Jingblei kane ka jingit ka Jingblei dah ka ka san prakhat jongi ki kon Catholic kane ka Jingisynei Jingblei ka don ka jingmut But pup John Paul baar ula bu ia kane kesengi utrai ke baar jong kapor pasca kom kesengi utrai jong ka Jingisynei Jingblei tengah kwa banamir jibut pi kandiat ngini pe kandiat halo jong ka jing tho ba khot ka ke jingmut jong kane ka Jingisynei Jingblei kat kum ka jing tho ba khot ha ka jutang ka barim ngilap artli ki kantin na kitin Hebrew hesed bat rehahim tekapan kong matangi ko abani mirjibut pikan yat halor jong kana kantin hesed na kitin Hebrew na kitin hesed ngila man panuan di ka kitin kasi kum ka jing e baklem put ka jing e ka bajanai ka jing e kabamdon ka jingshet kala kabamdon uput lada uno briu ubadon ya kani ka jinglong ka bekarpang jongata ka ketin hesed ka bengonga ketin Hebrew bangila perwan kasi sya ka jing it ka bajanai unom shet kala ya pi unom shet kala ya no kata ka dei ka jinglong jong kata ketin hesed ublei shet kala ya kun benriu Namarudon kata ka hesed kata ka cik ik ka bajana ya kun pila ben ong ru ya ka jing ik ka bakhuit ka papura ka jing ik ka klem tho bria upup John Paul baar ha ka shti sharai jing dives in misericordia ha ka English ni ong rich in mercy but ha katin kasih ni ong ka jing dap kerhai juga Jingisynei ka Jingblei uong bakai kentin hesed kadon ka jingmut ka bakam jeliu shu kata ka kentup ya kata ka jing e ka bayai ne ha ka kentin parangi ong faithfulness ublei uyai ne ha kata ka jing e ka juyangi unom shat kala yangi lano kani ka jing e ka ublei ayangi upen iyangi kata ka jing julang ba u prophet Jeremiah hakanong live puwe kat khot ka balai prophet Jeremiah wong ngala ije pi da ka chik wam chukut bat ngayai la spon ya pi dan mentangin pe kan yat halor jong kentin ka baar ka baong rehahim kane kentin rehahim sagawi ka de kentin Hebrew hang neru kane ka kentin kadon ka jingmut ka bajeliu Nila awat onge karu ka Jingisynei lem. Habadon ka jing e kadon ka Jingisynei lem. Dadon mano bapang ubasitom lendo bangat ha ka janjara ka susan. Ngidon ka Jingisynei lem. Ujisu sneu lem sneu san e ya ki benriu ha ka to ka por ka boron han ka perthai. Den ta ka daw bu upan ko ki babun ki pang ki basitom na ma sneu lem sneu san e ya ki. Uai biang ya kentai hanain yau kun jengkau balakran no namar Jingisynei ulam ka jeng
ulap sai kisan hajar ngut kibriu namar ka jing sneu lem ka u kata ka jing kata ka bagi ong hak tin pareng compassion, he had compassion for them ni ong usneu san eyeki usneu lem ki kata ka dikentin rehahim kada kentin rehahim ka wan na ka wei per ketin Hebrew ka ong rehem ka bamut ka kapo jong ka kami the womb ni ong hak English ka plakon da pikwa ba ong ka bang Phadar sniu syak kho de ka ka kop ksiar kop rupa jong ka kami balai kan ka kop ksiar kop rupa la ne ta ka kapo jong ka kami namar ka kami ha ba ka seng ka pun yau khun jong ka seng ka pun da ka jing e kadon kata jing ajan ap yang ukun bat ka kami ubadon hapok ka kapo jong ka haka jugor kom ublei ui yangi tak udon tak jing ajan rengkat bat ni uong yangi ngan yai don rengkat bat pi namar bagi long ke kordor rahmat jong ublei Prophet Isaiah kan nong besau pulai kada khot ka basau ong kata pilong ke kordor rahmat jing namar bagi long ke kordor rahmat jong ublei ngidon kata jing ajan baru ublei Tematangin pecusu haka jutang ka bathamai haka le niam kale orkom ka chingi haka mas ka man la kasmi haka riti panmam ni ong kri eleison Christe eleison hak tim kasiong ko tried is a ko Christo is a kani ketin eleison ka wan na ketin rik ka khot elos ka bamut jing e isnei dah bangi ruai kan ke jerwai ko try to isnei ko Christ isnei ni duai hau blei bangi niyo ya kata ka jing e ka jong blei bangi niyo mat ya kata ka jing e ka jong blei kada ka kantin elos kalongru kawan na ka kantin panyang ka bala thetlut balai kada kentin panyang ka bala thetlut kada kentin ublei u thetlut ya ka jikit ka ju ya khun banriu len ta kadau ha ka gospel ju yo ane sakal nong go balai khot ka bakan riu ngilap kentin namar ublei u e ka parthai hetu kada ka taul ai ti lau khun mamar wei ju ula thetlut ya e ka bu don na po ka man sim ka ju ha ka jim ka ju ai ti lut ya ka parthai u jisu ai ti la de u thetlut ya la ka jong ka jing im na ka banta jing i khun mari u syap halor ju ka dik pana kane ka jing it ka jong play kane ka ta ka Jingisynei ka jong play Pope Francis house name arajar khan riu house name jong ka Jingisynei u tho ga ga ko ka teng ju ka ta ka kot ka long the name of God is mercy ka teng ka jong play ka dai ka Jingisynei tapi perkat balai bo Pope Francis ong ikan ka kon the name of God is mercy balai bo ong ka kateng jung blai ka dai ka Jingisynei namar hau blai ka don ka Jingisynei ka don ka jing map ka don ka jing e kalau ke ka bakong san nak banda jingi ki kun Kristen man puson halo jang ka jing e ber ka Jingisynei ka jung blai Jingisynei ka bamot ka jing e ka jung blai ka jing e ka pada miar hagitan Paulus apostol hakastij u chagi Kristen Roma kalong gabasan gat khot gabasan ong kajit jo blay kala da miar hagitanu jingi da umen sim ko kane kane kata kajit ka jo blay hadu bu kloi ban IT ala de namaru isan e yangi u kloi ban yap na ka banta jingi namaru i yangi namar bangilong ki bukordor ki jo kendiat halor jo kane ka dur jong ga Jingisynei Jingblei na pi pe kane ka dur jo ga Jingisynei Jingblei naka krung jong jisu kidon art likirong karong basong berkarong ka bablu ki kapabalang ki ong bay kabalang lakha naka krung jong jisu kabas tuit naka snam bat ka kane karong ka basaw kane ka snam karong ka balik kane ka kamariyu kani ka snam kane bakabalang kan sa syak shitong kabalang kan hap ka jenjar ka susat hanrei lengba ka senam lengba ka kabalang ngin sayo ya ka jingpan im ka umpat ka theo syak baptisma ka benglayo priang ka baptisma ka
Kapan kut pensuba ya kata kalat katam katuna kajuni. Kani kejembut cuma ni kedor. Hagaju kapon ong hangne I trust in you. Ngasenya ame kamu na you. Ni ngisenya how blay naduk kada no cingi naduk kaman sim cingi kar bangidon. Ka kitab Phadar hakal nang kabalai kot kapasan ka ong. Shenya how try naduk kada no kajing pi. Ni hak man shenya ay blay kamtam hagane kapor hakabangidon. Pedang jing ir jing ting jing ma jing sengau temang nakadau jing ne jing pang coronavirus. Shenya how try Pakistan. Dengan shenya ingin IT how blay jing im jing i. Ublay unsa pek unsa kmi ya jing tan kam jing i. Jing pang kadon jing ting jing ir kadon henry ublay un sapan kot yang i nak jing pang jing stom. Ublay un sakta yang i lang ba jing dua jing sen jing blay jing i. Habangi ong namar jing syak stom kot saju to isnengi bede ka perthai borok ka wei ka jemu ka jinga ka lengba ka jing syak stom ka ju ublei uso isen ya ka perthai borok ka wei unsa ayangi ya kata ka jimap unsa unsa the yangi ya kata ka jing ka ju ula penrit ialah de banlong ko mangi ki brio ka sithi jo Paulus apostol syaki Kristen Filipi ka long ka baar ka ong ula shim ya kesain dur ke jong kun benru wal daw yarangkat padu blay penpan ula penrit ialah de benlong usyakri benlong umrau kanang ba kata kajik kajik sen ju kun benru un yo amat ya ka dan mar kata Pakistan to ai bakane you try jong Jingisynei Jingblei kan wanra kajik sen haki kisem kajing pi kamtam hagane kapor bangiting is ear idon playing jong ma tengah ko ai kublei pi iwe kublei sibuni fra Simon Edward nangrum ibala tresitom menbringi kani ke video kenang wan pi baro pin yo pansnap ya kani ke jingkren ke balangkon do blei jong blei jong Jingisynei nangkar ku nangkar doi pi kublei sibun